Ha ki lum kiba khraw jong ka Himalaya, ka ri Nepal ka ju tip kum ka ri jong ka Mount Everest, ki temple bad ki jingshai kiba pynkhraw ïa ka pyrthei. Hynrei ha u Nailur 2025, ka ri ka la shah ban pynkhih, ym dei ha u jumaiñ ne ha ka bor jong ka mariang, hynrei ha ka jingpynwit jong ka politik kaba khraw tam ha kine ki snem. Ka daw, ka rai kynsan jong ka sorkar ban pynduh noh ïa ki 26 tylli ki social media app, Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, TikTok, Twitter, baroh la khang lut. Ka sorkar ka ong ba kine ki kompani kim shym la buh ïa ka office hapoh ka ri kumba ka aiñ ka dawa, hynrei ha ki samla ka don da kawei ka jingmut ba la khang noh ïa ka jingim ka jong ki. Ban sngewthuh balei ba ka kylla da kaba khraw kum kane, ngi hap ban peit ïa ki mat. Ka ekonomi ka la hiar, ka kamai ka la hiar, ka jingbym ïoh kam ka la jur, bad ki khubor ka jingbym khuid ha ka sorkar ki la pynthnam ïa ka jingshaniah. Ha ki samla, ka social media kam dei tang ka jingpynlut por, ka dei ka syrnod, ka jaka ban pynpaw ïa ka jingbitar, bad pynpyni ïa ka jingmut, bad ban shim ïa ka jingkheiñ ïa ki nongïalam. Kumta, haba la khang ïa ki, ki samla ki sngewthuh shai, ka sorkar ka kwah ban pynrit ïa ka sur ka jong ki, bad kata kim shym la pdiang. Ha ka por kaba khyndiat, ki paidbah ki la mih sha ka surok ka Kathmandu, bad ha ki nongbah ki la dap da ka jingpyrta ka sur ka jong ki. Ki samla, ki nonghikai, ki kmie ki kpa, baroh ki la ïeng lang. Ki dawa ïa ka freedom, ïa ka justice, bad ïa ka jingpynkut ïa ka jingsynshar ka bym khuid. Hynrei ka jingïalang kaba jai jai ka la kylla sha ka jingïakhluit, haba ki pulit ki la wan da ki spah ngut, ki la ai ïa ki tear gas, bad ka surok ka la dap da ka snam. Ki bullet plastik ki la sah ha ki met jong ki briew, bad ha ki jaka ba bun la pyndonkam da ki bullet kiba lah ban shim ïa ka jingim. Ka jingïap jong ki briew, 19 ngut ki la khlad, bad palat da ki spah ngut ki la mynsaw. Ki dur jong ki paidbah ka la don ha ka jingkhluit, bad ki la thang ïa ki ïing, bad ki la kem ding, bad ki la pynkhih ïa ka pyrthei. Ka sorkar ka la pyrshang ban teh lakam, la buh da ka curfew, la wanrah ïa ki shipai, la khang ïa ka internet. Hynrei ka jingbitar kam shym la kut. Ki paidbah ki la rung shaduh ki office sorkar, bad ki la khih ïa ka jingkhluit ïa ki nongïalam. Ha khmat jong ka jingïaksaid, u Myntri Rangbah KP Sharma Oli, uba dei ruh u riewshlur ha ka politik, mynta u la tlot. Ha ka jingïatyngkhuh kaba jur, u la shah pynbor ban resign. Bad kane ka pynpaw ïa ka jingkylla. Mano pat un synshar ïa ka ri bad pynbeit ïa ka jingïajan? Ka sorkar ka la weng noh ïa ka jingkhang social media bad ka la pynkylla biang. Ka sorkar ka la kular ban ai ki pisa ïa ki ïing kiba la duh ïa ka jingim, ban sumar ïa ki briew kiba la mynsaw, bad ban thaw ïa ka komiti ban wad bniah. Wat u Myntri kam pohiing ruh u la shah thombor ban mih noh. Hynrei ïa kaba mynta, ki kyntien ki long kiba suk, hynrei ka jingshaniah ka long kaba eh ban pynkylla. Ha ki samla Nepali, kane ka jingïakhun kam dei tang namar ki app. Ka dei halor ka dignity, halor ka freedom, bad halor ka hok ban ïoh ïa ka sur. Bad lada ngi peit shabar, ka jingsdang kaba kum kane ka jia ha bun ki jaka ha ka pyrthei, ha Hong Kong, ha Sri Lanka, ha Iran, ha Chile. Ki samla kiba donkam ïa ki social media kum ka lad ban pyni ïa ka jinglaitluid jong ki. Bad man ka por ka sorkar ka ju pyrshang ban khang noh ïa ki. Mynta ka ri Nepal ka long ka jingkylla lynti. Ka jingïakhun ka la pynhap noh ïa u Myntri Rangbah. Ka jingkhang ka la weng. Hynrei ka jingkylli kaba ha khmat, hato kane kan pynduh jingbitar lane kan pynkylla ka dang wan kaba kham jur. Ka komiti ba la thaw ka don tang ar taïew ban pyni ïa ka jubab. Hynrei kiba bun ki briew kim shaniah. Bad lada ka jingkylla kam wan, ka jingïakhih ka nang jur. Ka Nepal ka la ju long ka ri kaba trei shitom ban ïeng. Ka la lait na ka nomarki, ka la lait na ka jingïakhih, na ka jingpang, na ka jingkhih jong u jumaiñ, bad na ki jingkylla jong ka sorkar. Hynrei kane ka crisis ka long kaba pher. Kane ka kynti ka dei ki samla kiba lam lynti bad ki kim shuh ban tynjuh. Ka pyrthei baroh ka thep bad ka peit khmat. Hato ki nongïalam Nepal kin ïoh jingmut na kane? Lane ka ri Himalaya kan dang sah ha ka jingïapher politik kaba ju long ka jingjia kaba rim? Kawei ka long kaba shai, ka Generation Z jong ka Nepal ka la ïoh ïa ka sur jong ka. Bad kata ka sur ym lah shuh ban khang. Khublei shibun.